Hai bro, ka kerteng ka jonga kalong ba Dapjingkyrmen Lyngdoh. Mo, te hakani ka jing syakri ka jongi ka bamenta ka singi. Ngani lamai pi hakoi kata ka ba kini pareng ki jong ka journey. Lani ka jing yat lenti mo. Lani kumno bangi travel, lani kumno bangi yat na koi ka jaka, koi ka jaka. Te haswa bangin sedang kani ka jing syakri ka jongi. Tongi le lang su Blei hajing duwai. Kumni pa atrai, sa isien atrai. Awan Ahmad ka khet isnai ka jong me atrai. Ban aingo e me atrai ba mela ai nga kani kelat bangan yeng bangan syakri bat bangan sim menta hakani podium trai bangan long ta u vessel atrai ba kubor jong me kan tuit lyngba ka jonga syakini ki hap ki barit atrai to ai atrai ba kani ka kubor ba kani ka jingiaseng kani arab iwei pa bam sim i barit atrai kumju ro atrai ki ya borok ki besngap ikani ka jing tu khana ba kani ka service ya atrai to don ringkat mame bat ki atrai kani ka por ka jing e bat tu pensat bor mame ki atrai kani bor khoi ngapa na kerteng skres no pen em jingi mentah du ki bom jukut ru amen jahat shwa bangin sedang ikani ka jing ya tu khana lingkot ka jingi akwa bangin ya pele jing mot khendiat se ini wi jing wai ka ba ka praise and worship team ka jingi klapan khre kabakin yalami pi ban ruai lang kata kalong na ka jing ruai ka basan spa khandai pusau ka ba kren spang ka jing wan ka jing terpat jong jisu ban pet yam sengi ki barit mo tengah nget ba pi na liang jong katu ka screen manal ndatru pen yasim bentalang to mentangin khot ya ka praise and worship team. Tengah nget ba itu jing ruai barit ilai itai mensiam hapo jing pi nganget ba pilai ruai lang mo dari ba pi ruai ru dari ba pi khamyo ya kalat ban ruai ne pi mot ba ngam nang ban ruai ne tang ba nganget ba ikubor jing itu jing ruai lingba ka khb ka ba sans pa khandai pusau ila ktek jing mot di pi khandiat te ashwa bang ya chaprang ngan khot ru sai i Nangsaraphi Thabah iban ay ka jing pule nakaketian ke jong Blei. Suami dalam Blei jing duwai dan Blei makan. Tim jong Blei ke banding manusia makan. Bagi perubahan kelenong ke banding kong ke dekat ke bakha ke bakhandai. Pada ke luspel lukas kelenong ke barkui ke dekat ke bakhan. Lai pungring. Ketian ki baong kumni. Kukun tu sngap ia kijing kai ukpa jong mi. Wan lendet ia ki hukum ke kami jong mi. Nabakin long kepansiat keburami liek jong mi bat kenjeri baro saudong kerendang jong mi namar kata tu syarai pi halagan kasi da kabaduai wa yo nyung ya pi ke babet ban lat no na kini ki baro ki ban saja
bat ban yang hakmat ukun ubri tu menyebut lang Blei jing duai Blei bat kapa sunai sin pat bat tidak ada zombie kemudian step ke naik pawit Wang ayu sina rekat ke zombie ke sini zombie ke mana kasih wang ladon rekat ke pawit ia ke sini zombie ke pawit kemudian pat sin pat ke pawit kemudian jingiaseng Khynnah wan man syakri ban yaro wan penon burong teng ke bukit ke zombie kemudian ke step ke pawit bang wan man duwai ke pawit bah Kyrkhu ke Khynnah ke pawit ke barok ke pawit kemudian sependek ke long nam ta ke burung ke zombie Kyrkhu program ke Balang barok Kyrkhu Nongkren ke pawit dan sakran ke zombie pun kita duit ke pawit namun sim ke zombie kumi Khynnah ke pawit menginla ke pawit mensyong hop ban sngewbha ke baka ketien ke zombie ke pawit kadon ban keren ni kum Khynnah ke barit Kyrkhu ke pawit ke por Balang barok ke jingi nama kini datang apa te uji sulung ke jingi amen deh hadian ketu ke jing ai ke jingkren ni Nangsaraphi Thabah nga ai ku Blei i bat nganget bu Blei undon rengkat bat i hakalinti ke ba i ayat mentah bat kumjuru don se iwei beret mo itai bangi justanat ban sngam ni por itai long special number nanu bat mentangi don arngut ki hab beret ki bat don i isur ibat hyang ba mo iban ai ngi kini ke jingwai special number itai long i Deiphibantei G Lyngwi but i Eliza B Lyngwi Tong nganget ba dei tu jingwai hoi lesi ngala jios ngau nang pa jios ngau ngam tep tang ba ila ai men sim ba bat nganget kum jo i ai men sim ya phiru i ye iwei piwei bas ngap kini jingwai lesi mdei tang ki hap ki barit henrei ki bela he ki belasan nganget ba phiru la yo itu connection lyngba ka jingwai jong kini ki hap ki barit to kublei shibun Deiphibantei G Lyngwi bat Eliza B Lyngwi ya katu ke kubur ke jong pi lyngba jing ruai ke jong pi bat menta ngin ya chaprang ke ni jing syakri jongi da ka bakhat ya ke praise and worship team ban ya lam ngi katu ke ni ke jing ruai ka ban ai ngi kata ke mensiam ban pen ya dei bang ngi kata ke jinget ka jingjan jongi Blei bat ban pen raham ya ki dono jongi shwa bangin pdiang ya ke ni ke kubur talang ni po tagbayro ba kon roi mani teng jong trajuni tahina ile gi accents ko bayale I'm trading my sorrows I'm
trading my shame. I'm laying them down for the joy of the Lord. I'm trading my sickness. I'm trading my sickness. I'm trading my pain. I'm laying them down for the joy of the Lord. Come on, we say yes, Lord. Yes, Lord, yes, Lord, yes, yes, Lord. Yes, Lord, yes, Lord, yes, yes, Lord. Yes, Lord, yes, Lord, yes, yes, Lord, amen. I'm trading my sorrows. I'm trading my sorrows. I'm trading my shame. I'm laying them down for the joy of the Lord. I'm trading my sickness. I'm trading my sickness. I'm trading my pain. I'm laying them down for the joy of the Lord. Here we go. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, yes, Lord. Amen. Xin chim ta biang. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, yes, Lord. Amen. Na na na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Amen. Say xin miệng. Na na na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Amen. Come on now, let's open up the book. Come on now and take a good long look. Come on now. Come on now, let's open up the book. Come on now. Come on now and take a good long look and see. And see, God has given us all we need to be free. To be free. It's about you and it's about me. It's about the truth that sets us free. It's about L-O-V-E, love from the Father up above. And it's about hope, it's about life, it's about the love of Jesus Christ. It's about the everlasting, never failing love. Come on now. Come on now. Let's open up the book. ले भाई के accents लगी. Come on now. Come on now and take a good long look and see. And see, God has given us all we need to be free. It's about you and it's about me. It's about the truth that sets us free. It's about L-O-V-E, love from the Father up above. And it's about hope, it's about life, it's about the love of Jesus Christ. It's about the everlasting, never failing love. It's about you and it's about you and it's about me. It's about the truth that sets us free.
It's about L-O-V-E, love from the Father up above. And it's about hope, it's about life, it's about the love of Jesus Christ. It's about the everlasting, never failing love. It's about the everlasting, never failing love. It's about the everlasting, never failing love. น้ำตากับบุรมเลยอาเมน ตัวมันตางิละป่วยชักไว้ปัดกับเป็นตาจงกันนี่กับจิงชักรีกตากลงบังินสงับอยากกับอุบเลยอุดรบันองหับเด้งจงงี้มั้งงั้นไงฟินดลายกับกระเตงจงกันนี่กับจิงยาทุกขณะกับมันตานอมารบันตางิดอนอยากกันนี่กับจิงยาทุกขณะกับพวก YouTube channel จงกับ Balang งั้นไงบกิละ mention แล้วนี่กิละเป็นเต็มลุปะกันนี่กับจิงยาทุกขณะกับบัดได้ชิพังตั้งบ่าidon ijing lengo ibarit apa deng jupi Blei kito sepang ita I paper airplane mo bat ki penyeso ita I jinget tenganget ba pipitep kum ki habarit mo lani kini bahe basan ruk basngap ini jeseng ba habang ijudon kam benlet che lesi subu mata ngadon pohkseh aku alika ini nong tmai mata ke jing jitu ke jing hek po ngisong di kali dan ni ngilai di baik mo ita di wir kom lek tangba ngijudon ru kabang kei kabang iong kelieng mo pek kum noa namaru Blei lai tu slap bajur noa asyong bejai halieng safe and travelling by the boat an ngijudon ru ya kei kabang iong menta ngampari I kani ban ong ba don kalieng sonya hapo kotba tip yong apakla tangba hangni benta menta ngikren sipangka ni kawai ka jing itu khana ka bedai sipang ini pilihan ibarat mo menta hot ka suk ban travel lani ban let na kawai jaka namar balai ni download baro ka kini ki jing sna ki ba pla ki ba ubri ulasna ka kali kumbang long ka lieng but ini iwe ileng sun mentang indalit na kawai jaka teng hot siya sngau ki brio oh, we travel okay. Oh, travel by flight. Kain mo. Tangba, kani kanumla banwan ra epi sejan jong u Blei. Mo, mla ron ong song plane tali tiket ong brule sei. A college sayang u Blei. Kata ka bamla balong. Mo, te kumno pat ka ipat ka bakhang lenti yangi kata. Mo, Blei ngimla banlet chata. Blei kata ka jingye dei jongi kala jingai na u Blei. Pitep kawai ka bakhang lat ingi ban yalam ingi sejan jong Blei kalong ka pop te finda puli ka Isaiah dekan mamo ban tho pet ka kotba wat Isaiah san phukhandai ar mo hang tu pin lap ba ka ong henrai kini ki jingbom hok jong phi kilapen yaklat no hapdeng jong phi but u Blei jong phi sngo am kani ka jingbom hok ka jongi kani ka pop ka jongi kapen klat no ingi bon u Blei bangi sakri but ki pop ki jong phi kila ka ya ka khmat ka jong u na phi kat ba un om sngo desisian bangi la le e kanu ka pop ru kani ka jingbom hok ka bangi don kapen ya jangai no ka jing ya dei jongi bot u Blei hoi baro ki pop mangaru pop ki bayalam jingwai ru kidon laka jong ka pop ka baki ki dangele banyai lyngba baro ngilong kita ki bala pop tangba kide kini ki bakal lenti yangi ban jansu Blei mo te ka jinglong hep ka jinglong rit ka jong pi ke kata kanuksa ban ai mo ban kli kumnu ngale pop ali dang khulung te ali dang khna te adang don itu hok adang don ti innocence bangi syong ma but ngampot don ikunu ko pop teman tangan skli kai pi pijudon ipor ba pisaila imei pa pijudon ipor ba da pai dan por mata nala kai PUBG
kena mentah li kata mo lakai PUBG dan iwi ba bayang mentah din kamera ru sport amit bitang lakai PUBG te kawai ru kata hi kalong kapop mo te mentah pendoong ngakam ong iri mai tambah pakam imai bat kasri kejat mau lech kendong kura kenro itu ru mendaira khamat imai kami imai tambah Blei uyoi mo te klem dadon kamon sisa banle ya kai boong imai lani kai be ipa jongpi iong kataru kalong kapop te ladaka pop kalaban penya jengai ngino Blei hadukan ni ngatrai nadu ki habare rumata ki start ba kin kilibat na ikime ipane lesi kini ki bala kham he ki bas ngap kini jing tu khana penong keipat kaban penjan yang buat Blei mo ladang ngila long pop rupa ladang ngila don lupa ka pop tingin lek kum nupat te ki judan ki boong ba ngala le jasengam ngala dei uwe ni ki bohok mo ka tarajur jonga jong ko hok ka jonga ngamtip kini knarit mta ki stu nam nong tarajur ji nam tu mama ban thopan dukan sikbu mau kilo sini sikbu pan sini menta pat tarajur ladon ba kham stai ba id number pida pensyong berni khaung tu la kiu tarajur kam dei kata mo ngimla ban pen Yakob ka jingle bah jungi ban ong bakan penjan ingi sublei hoit kalong bah ngam ong ra bangim deir ban le kumta kawai menta subu le si niong ba ngala ai bisa isu tu beduk katut la tof be nga kami kajing sarong mo te ladangi sumudur bang ini long ta kiba pop mo te yakani ke pop di mano bala ban bret no eka nganget bun ki habret kila nang hala na din dei Blei dei lyngba jisu hot teng ki kam start kini ki long mo bangin super khat te sumudur kani di ke pop ko jongpi mo but ke ke Blei le ko long usim ni ke pop ko jongpi te am diat mo ngan chusna ini jing sinai berit ba ban ai nuk sai pi ngai kala puas kham slam menta tang namar bangadang sina ini jing sina tawa kuslai ngajin dap to menta kum balong ini iplen dei tang dak jinget hau Blei bangila bat baka jing ya jan jing ya dei jungi bat Blei ban penjan ini bat Blei tingin de puli Ephesus nong ba ar dekat ba pra du bakandai namar da ka jing ia lapen em yapi da ka jinget ken kataru om na pi kalong ka jing ai ka jong Blei wat sngewbha kani kalong ba dei nanga tangba ka di jing ai no Blei ka di ka gift no Blei kumbai ngis yu yo gift ka singi ka ki Christmas kani di ka gift ka ba he du bo Blei la iv num don we ru bala ban pen kop ya kata ka gift mo like no Blei to om da ki jingle ken ba unu ru yo ban sngau sarong te pia sngau am meneng ong don ki bru ki ong ngila ai kan ni ngila le kan ni ala biang te imi jing sarong mo te lyngba ka jing ia pat ka jong Blei da ka jinget ken ka bo Blei ula ia happy to kumno ngin la ban lait na kini ki pop ki jongi kumbang la om ne ka jubab kalong ka jinget Blei mata lo sim to ka pop ka jong pi mo ban penjan ye pi ule akno sim to ka pop to berat ya ka te pi kumno to ka plien ka her pmi te hapor ba pi shong ha ka plien ba he lele kumno fitep bakan her ba ka judan kawai ka theory mo kini knarit ki ban kham start menta kin wat be phang kata kadi kini clear ko buan na po jong ki thapnyang bat ka bayat na jong ka plien
ka bakret etaka ka basnai ta ka force baki khot lift mo lani ka ra ka tu ka plane kat nang start ka wan ka air na po jing tu ki thamniang bat ka ra tu ka airplane te kumta ngin da khen ngi kata ka air ngi kata ka jing start jong ka plane la shong po ni isno te kumno pat ngi shoot bet bakadai kumta kumno kita ki sentence ki sunget bet bakalong ta hakaju kadur hatu pi bo jisu yap ading pna nga kami pat khai nga ya pilili ti ki ba khamre le te pat kha pinget bo Blei dak jinget kamen siam hoi kata koi mo kadai lut kani ka jinget ka bakran yang ngaru khamtam teng ngong ba ngami Blei ma le si kita ki bakam jan susu Blei ki Blei tamba ki babun kimpa Blei lani kimi kata jing sayap jong Blei bat kita ki bahapor jong lele tesnun ibo jisu la yap dan hang dien jong tu la mi pat ke bakong san kalong ka ba nginget kumba kadon ketu ka lift ka bara ketu ka airplane kumju ni dak ka brep nginget bo jisu uyap nam ta jungi Blei lak phai kun jungu nam benta jungi bat ulami pat kum unong job mo te da ka ju ka jinget ngia saprang hapo ka ni ka jingem ka jungi te teng hapor jong ka jingle jinget jungi kendiak ngandon kambing itu plane yang tip iba yarap ringdur in wan pen ai biang na am ya ka plane ngan hap kenti ni juruk pudiam atau bangi yo iba wantai iba biang ba iba yarap ingi ban pentam yang itu plane se kublai sibun ba wantai la kham saudur kendiat what's ngoi kublai sibun mo te teng pat ni jus ngau ba bun than ki jing jingem longkom ba dalanget ru pendapat jam longkom ba tarno kini ki thamnyang hamar bangi dang sedang ban kieu kita ki thamnyang jungi ki hapno syatarno tengi de ban nget akum katu kapop jingi labrat ya sedang ban kieu ngila de her kahap no kaplien katamnyang jungi kala dukut te kumnu pat ke ngin nget haba hakum kata kapor te pilaban kili yala dia haba lahap kini kitamnyang jungi mentar junga weng yang kini kitamnyang mo te kei ken kata kaba ngalak keren menek diat por kaban pen yangi lani kaba ai men siam yangi bangin ya seprang kata kan long ini ye berit mangan pen pi mentamo ai por nga kendiat mentangan dang tar gini kitab niang ki belahap ki jongi te pendala tar gini tabnyang ni tu paper airplane pendala weng itu baru khai penlam ba andala plate ini paper plane am ngan rak khama jrong mo pendi pen mentam dan tabnyang syam ni paper plane la long stang i kumni ve im dan su ki tabnyang te fenda plate suki pasuki finla ba ini paper plane jong pi ikla long seding pena kunum ta right but to you ni kajinget lani fit mo kata ka boong kajing nget kajungi Blei bangin sunget bet kei ka bola pen biang kan long ka biang te kumni hi kumba mne ngila ka plien bakan her thamnyang jungi kila hap ngila nget baka plien kala her ngila komen baka pop kala sabret tamba teng jing em jungi eksi kini bar hab ki barit ya lyngba ka exam khamla ba samai imai sngo diaw ni kini ki bahe ngidu iki kam ki jam kham tam kum kini ki por ba don uni khunyang jingpang bangidu iki kam ki jam ani syam ki jinjar
don ki long yengan ong ipi ki bam yo e ka bam yo e ka di tamba ka wei ka ba sutanat bani I ka long ba ki don be ya ka jinget hau Blei te dealing ba ka ni ka jinget ba apen em ai ngi ba in om kuslai la ka ni ka por menta ka long kumno ru pendapat teng kini ki kies covid ki kio teng hiar teng kio ki bayap pat bun sien pendapat ba kila bandai ru ki ba ye poton ki jong pi ani ki para sakriya Blei kaju pendu mensiam hoaj namar teng ka bam ban yor la e ka kamai jak poru la e te henrai kumbo ong Hebrew khatwei henrio ka stij ki Hebrew henrai kalam ka jinget umla ban pen sngewbha yu namar kadai ya uta bawan hajan Blei ban nget ba udon bat ba ulong uba ainong ya kita ki bawat yu te kanong ka jungi kalong bangin nget yu te wat ladangim sngutu ba Blei ule penlong ki wei ki ei komne ni dei be ban sunget be yu klem kanu ka jing artatien namar lyngba jing ini plien berit iwa pen kelas ka ding phana kum balong ka KHB ka jingwai ka banrus pa lai khamtami ki ha berit udon ulok ki khnaret don kari hang te ya ki khnaret haneng ki klot pernai hang tau jisu sensyar hari besuk kenjai mo te dei lyngba ka plien mangin le chu tambaling ba ni ka ding phna bat ka jinget ka jongi hu bangin khamjan chu da ka burom Blei kini ki ei poro kilong namata chung amen jangan nget ba pilayo jing mentoy ni tu jing la kai beret hoi le si ilaban pen khamshai ya kumno ba pen snaga ini plien ei ba in IP ta jing kan mau phangani jinget but kumba ka jing kren ya kren phang kata ker Spang kata keri jong kita ki knaret mo haneng gi klor pernai spang ta ulok jong ki knaret tong akhot mentai nong yalam jingrai ni kapor ba nyelam ingi ketu jingrai ka banrus pa lai sei sin ngonong biang don keri ya ki knaret haneng gi klor pernai hang ta jisu sensyar hari besok kenjai
ngai bakani ke jing syakri hakni ke por ini jing itu kana belengkot ba mo let's say lanu kan wan biang kata ke kabu bangan yo nya share biang kini ki jing itu kana ki berit beria belengkot ngan om tip lanu kan wan biang ta por henry hadu itai por ku Blei ba pilas sngewbha ini jing syakri ban nganget ba pinchim ini jing hikai berit bat pinbo ke jing ngai au Blei kan mau kawairu bakapop kalong ke ba penjengai ngin Blei tekumta nginum saila shi mai ipa dangim pen irung ngem deban khunyum malik bakkan ro sekendong mo te bat dakani hi ngan punwai no tongin yak khabrib lang kumni atrai seisian atrai ngai ngu ya kajing don rengkat ko jong mi atrai hoi atrai kijing pen kre kilong no brio atrai henry kijing pen janai ki bro kisong akti jong mi atrai try kumjuru ngala ngakwa banbu kajing duwai kerpang namta kini ki perlok jonga ki hab ki berit ki basngap kini kajing itu khana ka belingkot ai ba ka mensiam ka jongki kan pdiang ini jing kai lingkot try bakin yo ya kata kajing ya jing jan ka jongki shame try kumjuru try kwa ban bu kajing duwai kerpang namta kini ki perlok ki jonga try ki ba penit don ba pentri kam kini ki tiar sound ki tiar video bangin yo ban sami khubor shami shakiwei par atrai ka khubor ko bon ame atrai bat kumjuru atrai ya ka praise and worship team ya baro ki noksim benta na du nong Pule Sdang hadu kini ki bala ay ka ni ka jingwai atrai don ringkat ba ki atrai kanang ba ka jing shakri jong ki atrai hakum ka ni ka por atrai wat la ja ka ru kan om de ko shimome atrai ya ka ni ka jing shakri jongi ka berit atrai bat pendon kam ya kanam ta ka burom ka jong me but hakabawai no to ai ba kajing ai ka Dapjing ka jong try jingi Jesus Christ ka jing ie bamayan ka jong Blei kupa lembat ka jing islok ka jing pensait bor bat ka jing pentengan ka jong mensiam khoi kane ka kibalong lai hawei Blei ken chong sa ringkat ban ngi lembaro ka balang bat kito ki ba ie ban syakri yame hangni bat hakleng setelap ka pertai adu menta bat halakrta amen